Kajing mamla jong sorkar jala ban pinbiang ni kijaka ki bala ban ai kajing selok bat kijing sumari ki samla ki bekerni drugs kamtam ya kitu ki wan na ki long yeng ki beduk hapo kani ka jala kala wan ra jing ma ya ki emlang sa lang bat kijing du nong ha ki long yeng jong ki brieu hajan man lang ki snong ha kajing don jong kini ki samla ki bekerni drugs ki pawat tang ka kam lu kim don hadien ba kimla menteri hok ya ka kam bat ki bedon ru ki beshabe na ka kam namar ka jing sha te sha khom how drugs lala ban saki bagi kam tu ki jelai ba jan baro ki jaka pat hukum kini ki jingja ki bangi lala ban pini kubor bat ki bangim pat yo pini ki be dei bagi jing sha kem jing ki samla hakinong shong shnong lala ban ong de ga jing bom biang ki jaka ya selok bat ki jaka ai jing sumar ki ba ka sarkar kadi ban pin biang hapo niu banai kata khat riu terek ya yong arajar psaw hagasien ka balai ki nong shong shnong jong ka shnong lang keding mi ngi kilala ban yo kem ya arngut ki samla ki batu ya ki narot ber ki tenjat ki ba ki brio ki pelang pada pelatihan bishar shoban IT ya ki bor pulit lalap ba ki ki samla ki bangop ho drugs bat ki ba shong basa anong mensong hashwa jong kani ki nong shong shnong jong ani ki shnong ki la yo ban kem arngut ki brio kata halaki jong ki sngi ya ka jingdon kti ga jong ki bantu ha ka ba wei de samla na shnong penton kra badu basha kem khamadian u de bla jutrei teng kumu pulit UB badu basyong basa awing do tang kini ki jingja ki don bon kum kini ki khubor cha kem nong tu ki bangila ban pin i ki bawan na keleng ki jaka ki bakun thubru ya ki wi district na rilom khasi jaintia henrei ki don pat ki dor ki dar ya ka bala su saprang ki ren san social media ka bakini ki samla wat ha ba ki tep ya ka jingdon ki CCTV kim salia ban rong che ki yeng brio bat bantu kat ki badon kum ki sintio orchid bat ki wi ki wei hakawai kaliang ka jingdon jongki kenon treman sngobha ki beyo I jangai ka jingma no drugs kila persyang kat bala man penthmai ka jingem jogini ki samla tamba ka jingbom yo jingkershan laga dei na ka sarkar bat kiwe ka wanra jingye yaki hakani ka jingyele kum ka jingkersi thia sasisien ngin pini biang yakai ka baki katu ka ningot ki rangba ki batre kam man sngobha ki bakentup yo ba nil je khongwer na ka sor jingkerman society baru ba penjanai lang lingdo nong pure ubade nongseng jong shalom rehab center kino ki jingdi drugs ka dei tang ki to ki khana bawan na yeng bapiang mo beli ka ramha ti minta kala poi ka pot kadang ram hi ka drugs minta ro tang ba kala poi ki pot ba kala poi ha do ki yeng balong kumbang ni syong ki below poverty line ki yeng ki brio bam don e ha yeng ha samro tang ba kila poi adi belai kila I kane kum ka lat ka linti ban ya mi na katoka jing duk jongki katoru kadai ka weka kumba su ang lucrative business idea mo te ki khna badi pade ki ngop kumno bon ki dealer ki pin ngop ki khna badok bele ki de na yeng basem badok kim don re ka educational qualification ne kim don ka backing ba kim don mano bala ban wan yarap yaki te ki pin don kam yaki kum ki drug peddler kasuk sisen pengop ya pi pengop yang kum u kena badi sisen ngala kala bandi ngala kala adik pendon kam yang ban legdi tengan dedap dia nganung yo ra pisa kin penbiang ka drugs ka dos jonga i ba ka jing jelle ba ka jing bun palat mo kini ki ba ngop ha kini ki jing di bat ngila ima do kata-kata hi namar ka ne ka jing jelle jong niu jing di wala penlong sisa yaki kuan samla jong ke umlang sa lang jongi ban sya te marau hom ni jing di kham tam e wat ke umlang sa lang jongi ro kamat yaki jing e kamat yaki jing denjar ka bakum ki digi sngi pi ki digi sngi ke bamanta wat ke jing sya bom sya tiet ki briu ki balui ki bam tip e ki bayat ki surok sungkien ki badan ki yaki sam tade namar kata ke jing sier ke jing ma ka ba syar khai hadu kata-kata ka don hakabi dai bagi umlang salang jongi nakalian jongi kum ka shalom counseling center ngimi syakmat benta banyaram nak benta kini ki kena banwat kini ki kena ban ai ki kajing kershan nak benta jongi banyarap ki banbu akhiri rehabilitation center ki baladon dai tang shalom jongi ndai wat shabar juga state jongi ro ki bangi jubu yaki deling ba kani lala banong ki samla ki bawan na ki long yeng ki badok bat ki bangop ho drugs ha ka jing bom don pisa ban let ki jing sumar ki hab ban im ka ju ka jing im ta ka bayit bet yo drugs bat ha bakim don pisa ka lat ban pun honi ka met jong ki
ก็ได้ตั้งบันชุโต Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya